Khublei ïa phi ki nongpeit baroh bad kumjuh ruh ïa ki subscriber. Te mynta khyndiat ngin ïa phai sha ka khubor kaba la mih napoh ka ri Indonesia. Bad ka khubor ka long ba mynsngi U Blei kaba dei ka 29 tarik u bnai November u snem 2020, la ong ba pynthei uwei u lum volcano uba kyrteng u Ili Lewotolok uba don hapoh ka ri Indonesia. Bad la ong ruh ba ka jingpynthei jong une u lum volcano, ka tdem kaba mih na utei u lum volcano ka la kot kumba 4 kilometer shapoh sahit bneng. Bad shuh shuh ruh na katei ka jingpynthei jong utei u lum volcano, ym don mano mano ruh ba mynsaw jur, ba ym don mano mano ruh ba shah pynpra ki ïing ki sem na katei ka jingpynthei jong utei u lum volcano. Bad la ong ruh ba ka local airport lane ka air station kaba don hapoh katei ka shnong la khang khyrdep noh, namar ba ka tdem kaba mih na utei u lum volcano ban ïaid ki aeroplane ruh kim ïohi shuh. Bad ki official jong ka ri Indonesia ruh ki la maham ïa ki paidbah ba kin ym bit ban leit shajan jong utei u lum, namar ïoh lehse ïoh ka wan tuid kato ka um lava lane kato ka um ding kaba mih napoh u lum volcano. Bad shuh shuh ruh ki official ki la ong ruh ba kumba 130 tylli ki volcano kiba long active lane kiba lah ban pynthei ha kano kano ka por ki don mynta ha katei ka ri Indonesia. Tuhan Yesus. Mama. Bad la ong ruh hadien jong ka jingdep pynthei jong utei u lum volcano, u slap da ki mawria kiba rit ba rit u la hap sha katei ka jaka sah jong ki briew ha katei ka shnong kaba don marjan bad utei u lum volcano. Bad la ong ba kane ka jinghap jong une u slap da ki maw rit ka dei hadien ba utei u lum volcano u la pynthei, katei ka tdem ka la rah ïa ki maw bad ka la pynpait pynpra shajrong bad ki sa hap pat shapoh ba sah ki briew ha ka jan jong utei u lum volcano hapoh katei ka ri Indonesia. Hujan batu, Abang. Hujan batu. Te tang kane khubor mynta ka step, ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video kaban sa wan.